Layu i kajing jale kajing ja accident hakini ki sngi bat ki banai menta ki pulit penyat gali jong kanong ba shalong kila penlong ya kajing talasi ya ki driving license hakaleng ki benta khamtam ya ki banya ya ki arshaka kani kajing talasi ya ki driving license kalong shi benta bante lakam ya ki banya claim license bat kumju ya ki tu ki bahaka karta badang red malamana kat kum ki kendon jong ka an ki banya kali ne arshaka ki banlong khat plas nam shaneng bat ki baladon ka license kabapen i bakila tebet omdei ki badang shusha hikai nakani kajing talasi license ki pulet layu i bakawai na ki jaka balajur bha kajing talasi kadai haki thain relebong kabahap haka lumding jiri police station ki balashim khya bha ban talasi bat layu i ru baki surok hashilong ki bakham kenja ki bapen mare arshaka bat kani kapen ishai baki don bun ki banyak krem ka license ni ki babom biang ki kot kisla